Kanang kersiu thia player youth club ka khot bat kayawer ya kishnang ki badan ha ka them Riboy district bapin yawan ya shimbenta ha ka inter village knockout football tournament kabanlang haubanai September hadu October ajar arpulai hamadan NSCA phaham sim nongpo. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasil's District Unit, hakalai tarik nailar arhajar arpaulai, kalalit ban hiar syakashnong terso, kawai na kishnong kaput jong ka Meghalaya bat Assam, ban let ais ngobha yakitiar syakabalang Catholic haterso. Ya kata katiar tem la IT syaka balang Catholic terso da u President ka FKJGP North Khasil's District Unit usam la Louis Starlingdo haka jingdon ringkat kinong yalam kaseng FKJGP kirangba balang na lor ki weide. Habakren ha kata jingalang nakaliang usam la Louis Starlingdo ulaong bakane ka jing ais ngobha jong kaseng kalong kumshi benta ban yarap ya ka balang ban pindan kam ya ki tiar tem ha ki jing syakri blay jongki usam la Louis Starlingdo ulayat huru bakaseng hadin balayo ka jing tho nakaliang ka balang kala persyang ban watlat ban yo ais ngobha ya ka tiar tem bat kaseng ka kermenru baka balang kan priang ya ki jing ais ngobha ki barit ki banakaliang ka FKJGP kala ai. Ti juga kini ki senam malada kadang datang senam indang dona senam Henry sibun ki kami lale apo kani ka senam lamba ka jingerap jong ka district lamba jingerap jong presiden secretary bat ki district ki office baral jong ka FKJP nak kesil jungi kulai sibun ya ka mensem yarap jumpi ban penkiu nam ta jungi malada indang dai ki badang sedang Henry Piju ai mesti mengin rapor bangin kiu bangin yada namta ka ri bendreu panyada namta ki breu benam kam kata ka jingrap jungi ane panyada kata limong bangin yada nginyarap tanya ka balang Katolik Henry ya barok ki kenhonyam ya barok ki school ya barok ki senang ki tau ila jule la rapor jule ban selak namta ka jimbang jule ban kentiu man senang ban khrau man pen i namta ka bah kamiat Aini kisnam milale sibun ki program nam ta kumno ban pen i ta ka jingsai ka start ka jingsai sa kini ki jaka ki bangsa apreng jong kata ka jaka ka bangat apreng ka jing hap ne khon nam ta kumno ban yo kiti ki jaka ki bangin hap ne khon ban yo bakan wan sa ka jaka jungi para ka ne ka poru kan simru ka wei ka kalak ka kubu ba sa ka government balang ba jongi ki basa Sagini ke bordar area, ba pinsubha, ba pelam ya kani ka blok tu jungi, ba kita paradok prasnam jungi, ba mat na por jinjar, kajing ba pinpet lam ki kanam ba kindan berbor pereng kajing song san, ba pereng kata panio kata kajing ko pala ilut, kumba ya lam ki basa ki arban area ki jeka ki ba hamlang sar. Nakaliang jong kino kanhun balang lane ki konhon seng kanthei lane ka darbar snong lane ki seng samla hoi lata ki don kino ki ba don kam ya ka jingrap nakaliang jongi ni persang ban yarap kala kat yai bat nginam la ban yarap ya ka ki jingkwa jongpi bat benhun kat kum jingkwa ka jongpi de nakaliang jongi ya ka kapor ni hadin bangilayo ka jingtho nakaliang jonga ngadap musim ko Sofia kaba nakaliang jongpi kabalang kila persang ban ai kata ka jingtho de ngaru daka musim kaba kulit musim ngala persang ban le kala kadiai ban yarap ya ka jing frang bat ka jingkwa jongpi nakaliang jong kabalang Katolik terso senang terso kumbala Matang oleh keren nakaliang jong pesen jong ka persosakil hoi kani kadai kesin ka baar ba nakaliang jonga nadu ba ngilasnang ban pom ka hadu mentah ngilawan ban bisit sangana ka senang ngilawan ban le namata kane ka circle hangne hapo terso bat ngin hap hi ban simkhia namar ba kadai hi ka senang ka baya sendak lang bat ka Assam kumang itip ba kane hoi ni
ngitip ba ka terso kamdei ka snong ka land dispute handai ngitip ba man kapor nakawai kapor sa kawai kapor ka panmi ya ka jing ya kan ap hapdeng ka karbi bat mengi kijat beriu khasi ka beriu nyotrap ka don sekni ki than jongi ka bahap po ka terus riboy ni kinong yelam balang ru haba ni ki eksai mengi nakaliang jong kinong yelam seng balang nga kan mau bagi bebun hi kinong yelam niam ru ki ai ke jing kersan wat la da kimla bantur sakmat safran ndai ki ai ke jing kersan ka ba napo ka ba ke jing ai mensim ke jong ki ba mengi ki nong yelam ki bangin tur ban yele bat ki wei bat ki chat mendru ha ke bi nyotrap hi bro kawai hoj ngimla ban len ba nakawai kapor sakawai kapor ba nakaliang jong ki nakaliang jong ka Assam ha kini ki karbi ki mikir hil ki bangtip ba ki persang bantur sa kilum khasi ki jongi te nakaliang jongi kum kinong yalam snong o kum kinong snong jong ka them ribhoi bat kham tam kini ki parodok persnam jongi ki basa sa kini ki border area ba ki mat sibun ki jing de nakaliang jongi ko ngimla abandon bro siata ngimla abandon haman laki minit man laki kanta de ka ke bangila ban ya trei bat pi kalong bangin ai mensim ban yele kum ki brew kum ki samla ki badan ka mensim yele ka jing sakri ka jongi bat de tangmangi ki sang malang ki basakri nam ta ki para brew de ki nong yelam niam ru sakri nam ta ki para brew dengan ngasong mun om bangiru kum kinong yelam sang balang habangi sakri ka brew tin jong blai ka om habangi sakri yu para brew long ru basakri yo blai dengan ngasong mun om hada kapor ni bunsin hi ho ni kinong yelam sang balang ni kampan por ban panlong meeting ban yarap lan ye ban ai ka jing sakri para brew ande nakaliang jong kinong yelam niam bopher ki ai ka jing sakri da ko pendua yang bangindon ni kata musim ele bo ko brew ni trap kata ka de ka ba kham setnap tam ha bo ka jing long jongi ha bo ka rikasi jantia hi ber oi